Kadba ke Sorkar Assam kadang penkre ya ke Jingkyndang brio ki jaka ki badon ha kepo kate ke jela ki bayajan bat ki wi ki jela pok kene ke than chete lamingi kawai na ke Sorkar jela kata ke Sorkar Nagaland kala de ban penmi ka hukum ban pen klan ye ke jingpe ngor persya ke jingtmu wanrung ki brio ki basya be na ki te ki jaka henrei ke Sorkar Meghalaya kamshim layo I bat ka ap enda don Kyrsiew Thïah haka hukum jong ka arpui terik unaitung arjar pesan ke Sorkar Nagaland kala kedau ya ke Jingkyndang baki brio ki basyak kendang bat syak be snong na Assam kin yele ban persyang ban rung syapok Nagaland da kedau ya ki kum kinong wan buhai snong be an na ke jingyo I ya ke ni ka hukum na ke Sorkar Nagaland hakano pai singi jong ka arpulai terik naitung arjar pesan kawai ni kisang balang ka Federation of Khasi Jaintian Garo People FKJGP kalapen pau ya ke jing benyau ya ke jing bomle ke Sorkar Meghalaya wat hadien ke jing I ya ki we ki jela bikin pinmi de ke jing penbana ni ki hukum na ke Jingkyndang Mynder ke Badangshan Assam haga Kyrwoh bapelaj ke singi balang Vice President ke FKJGP Pak Kitbok lang nong plang ulap penpau baki don ki district ke badan ke jingma kum ke Ribhoi district West Kyrsiew East Pat West Giant Hills lembat ke than rilum garo pat ban penremru I ke Sorkar jela halor ke jimbom la ban pentrikam bha yaki an ki bladon lupa kum ke Interstate Migrant Workmen Regulation of Employment and Conditions of Service Act khatkhandai spa nyu bukhandai ke Meghalaya Residence Safety and Security Act MRSSA arjar khan rio but ke Meghalaya Identification Registration Safety and Security of Migrant Workers Act arjar arpo habakan tho ya ka Sorkar ka FKJGP ka ong bakani ka jingbom la pentrikam bhai ki an baladon lupa ka peni ya ka jingbom don man da ki bor senchar ban ya dai ki pat triulum trajela ka bakendet pat batang hadien ka jingpha Kyrwoh ka sang FKJGP ka Sorkar jela ha ka porjan mi ka penmi ka hukum ka blasoi de additional Chief Secretary Shakil P Ahmed ubakmi ya ka tanat home political ka blabtha ya ki Deputy Commissioner jong barok ki district ban na ka Jingkyndang ka Sorkar Assam ki nongwan buhai snong bi an kala bandon ka jingma ka baki don ki brio ki ban persyang ban rung syapo ka jela kumta ka long ka badon kam na ka menta ban pen klan man telakam ya ka jingwan rung kertap kini ki brio badru ka jinong kam ban penne ya ka songsuk songsan Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya